blay yapi government kapara hadin pun singi gawan biang sapi nakadau jong ka flu ngam sem la ya puson lang pat pi rem taga singi sedang biang ke jing puson lang ka ketin jong blay kumno ka ketin ke jong blay ka ai jing kersan yangi ka ai jing tingen yangi ka ai jing kermen ai jing kemen pat ai jing silur yangi banyak syakmat haka jing im jongi malaka singi dengan sedang biang haka teng pa berkun mensim makoi amen taga singi naga samlai pusau tukat ndriu nyau bat pra kong kumne kibadu ijing kermen kilak ang bat utrai ulas ngap yaki ula pelait yaki na kijing jenjar jongki baro wangel utrai uda saudong ya kibatieng buram yau bat upelat im yaki hadamat se batu dape kat no utrai ulang ubabha suk ubreu ubawandri u konmen kepara habai yidu ijing kermen lada omdon manu-manuru ubakento yangi dene bakentu yangi ya ke sinjam kiba ngidei banshim ngin sadu hakata ka jingdu jing kermen bat ngin sa sngeu kutlat bat ngin sngeu ba wat ublei u ino yangi hanrei ka jing sisa kamlong kumta ka jing sisa ka ong ba haba ngidu jing kermen bat ngi parta ngi kaang sa utrai ubapet ya kibarit kibarya ya kibapo u sngeu lada kibadu jing kermen ki kaang sa u te namar kata lada pidon hagi jing im jong pi kano kebenta api sngeu du jing kermen le cha utrai kaang hau kaang syau bat un sajubah pi haba pi kaang nadu kadunut bat da ka pi penrit yalade hakamat jung utrai usngap ya ka jing kerpat jungi bat haba ngi sem jenjaru ladangi perta syau upelat yangi di nakane kadau une nong ruai samu wong kibadu jing kermen kila kaang berutrai ula sengap yaki ula pelait yaki nak jing jenjar baro nangta kadkhat ka benyau ka ong u angel utrai uda saudong ya kibating buram ya u pat u pelait im yaki nalor ba ngi du jing kermen nalor ba ngi dan haka jing jenjar keba pentikna yangi bangin yo jing lai luit nakine kadai kamen sim jing ting buram ya ublei ka kita pawar kai yangi ba ka jing mut jong ka jing ting buram ya trai kamut ngi kiar naki kam sniu baro ki kam poman baro kata kadai kerkom bangi ting buram ya utrai de habangi long ki bating buram ya utrai habangi ngat haka sitom haka jenjar haka jing sngaudu jing kermen bangi kaang sa utrai upelai jengi namar ya kitu ki ba i ya utrai barok ki berkhot kin yaj daka jing bahang ke siti sakinong rom nong boprat kala bopra aparing yang everything works for good for those who love him. Utrai, pendep, ya lene ule bah, ya kitu kibreu, kiba, ya utrai. Kikam kijam barakhoi, jong kitu kiba utrai, ki yai bet yai renti, kata kade kijimut, jong katu kalenong berkedekat. Hadamat se batu dapet, kadno utrai ulang berbahar. Suk ubreu ubari hau. Ubreu ubari ha ublei, breu ubating buram ha ublei. Walada ngilong kumnu kumnoru
hari apa ngi shania ngin sayo mat ya ka jing paha jung utrai kat no utrai ulang ubo paha suk ubreu uba wandri ha u tongin sim ya kini ki lightly ki khat banlong kai jing ben klan ya ka men sim changi ha ka jing im changi hai jing dei changi bad ublei kham ta me para jing dei changi para breu haba ka jing dei changi bad ublei kan long ka ba te ka jing dei changi bad ki breu ka dei ru banlong ki ba kam dei banlong maria persha ada ka jing dei changi baru belai pergi jinga dei jungi baki beriu kalong mar persya kata kam dei ke jinga dei babah jungi baru belai temar kata tungin dei dre hau belai tungin ting buram yau belai patungin kaang syau belai tu try belai jong ke jing suk u try belai pa jong u try jungi uji sukris un ai api ke jing suk ke jing kemen bat papin yo mat ya ka jing paha jong ha ka teng pa dukun men sim bakui amen